bas nirukan Pyrshah sinsyar yangan Pyrshah ting banjau inrekan numla namar haunga syanya ka ingat Khuslai tang lada ui yang abad ui ya dengan syapting lada ui yang abad ui amdon kenro abdeng jong abad utrai pop baro atem Jingialeh Ngam mentang amdan kmat Pyrshah bandang yoi yaka abneng hilak len yaka ei Khuslai tang lada ui yang abad ui ya dengan syapting lada ui yang abad ui langa Pyrshah sitamban i ya hak Jingialeh serdap jod akman Jong umat susik tang yaklon manba ngadwai hikai traya ngaban wai ka ingat Khuslai tang lada ui yang abad ui ya dengan syapting lada ui yang abad ui Khuslai pi baro hakak teng jong trai jong yu Jesus Mynsiem biang ni galat ban ai Khuslai pi baro ki Mynsiem ki bakodor ki basngap ki bapej ki basashkor ki ni ka jikai na ka keting ke jong Khuslai haga ni ka por ka bamenta haga ni ka por ka bamenta nga ko aban ya lami ke jingmut jik perkhat ke jongi sya ka ni ka jikai ka bangila ban syam na ka kitab ka banengkong jong Samuel kalnong ka bakhatsan ka dukot ka ba Khuslai hoi imdai tang ka di ka dukot hei dan sibun bagi dukot ke bai kersyan lang ya ka ni ka benta do ni puli hari ngapor ya ka ni ka dukot ya ka bau blai ula keren hau sim sol ling ba u Samuel te u Samuel ula ong utrai usobhama ha ke jingai ngo thang ba ke jingkia komba ha ka ba kok ngo ya ka ketien utrai hakmi ka ba kok ngo ka khamba bani ke jingkia ba ka bashashkor bani ka khleng hilang somo ka khwat ka Khuslai ka bangi ko aban ya ban hang ne namar ka jingle kiat ka long kat ka pop ka Jingialeh bertong hi bat ki jing utlop ka long kum ka ba mani beli thau bat ki terap namar ba me la kentaj ya ka ketien utrai ma uru ula kentaj ya me na ga balong siem na kwa ban puli ha ka in English ru ni kapor bangin suthuk lang for rebellion is as the sin of divinations and presumption is as iniquity and idolatry because you have rejected the word of the Lord he has also rejected you from being king kani ka benta na ka ting jung blai kai thoi ngi sepang usiem sol kumu wei negis iem ke bele Pyrshah yau blai but ka subject ka bangi kwa banora ni ka dai ki Mynsiem Jong ke Jingialeh Pyrshah ki Mynsiem Jong ke Jingialeh Pyrshah the spirits of rebellion
Habagiran sepang kani ka Jingialeh Pyrshah kamut kumno. Kai kata ka Jingialeh Pyrshah ne kamut kumno. Habangi ong ka rebellion. Ka Jingialeh Pyrshah kamut ka jing weng no. Ane ka jing le bom sunyo ya kata ka bor bat ka jing wat Mynsiem ya kata ka bor haladehi. Ka jing weng ane ka jing kentai no ane ka jing le bom sunyo ya kata ka bor bat Mynsiem ya kata ka bor haladehi. Habagiran sepang kani ka Jingialeh Pyrshah kadon kajing sedang jongka nang no kala sedang kani Jingialeh Pyrshah e kabangin ngan sonra ani kapor komno kani Jingialeh Pyrshah kala don bat habangi em kani si bom tangi do ni sakhi saudong jogi ya Jingialeh Pyrshah jogi brio ya ka sarkar Jingialeh Pyrshah jongki beriau ya ki nong sensar Jingialeh Pyrshah jongki kuon ki kti lagi jongki kemi ki pa Jingialeh Pyrshah jongki nong sok sinong ya ki nong sensar sinong Jingialeh Pyrshah wat jong ka sarkar ru ya ki eiei beidai bat hawat ki beidai bat ublai ru Jingialeh Pyrshah ki badan saudong jongi wat ngilaban ong ru bat wat haka perthai jongki niam haka perthai jong ka niam ru kadan kata Jingialeh Pyrshah ka badan hapo jongka de ki Mynsiem jong Jingialeh Pyrshah kila don na do ki por menshwa but hado kini kisi bamta ki don kini ki Mynsiem jong Jingialeh Pyrshah nang do ki wan kini ki Mynsiem jong Jingialeh Pyrshah ya ka bangi kum ki bangai iran kambalong ki husiar bha yo ngi sha elam ha kini ki jaj Mynsiem bane Pyrshah kham tam ha ga bedai baru blai de ngi em ha ka por jong Jingialeh Pyrshah ha ke bon rukom ha ke rukom ki ba pher ha ga ni ka perthai ka bomenta ki Jingialeh ki Mylliemumlong ki Khulmar ki Jingialeh Pyrshah ki kenrai bha ha kini gisi keleng ka perthai wat akum kani kapor ni sakhiru kani ka khlam kasar keleng ka perthai ru i baki brio kem shong thaj baki ki aksar ki le Pyrshah namare ka ei ka balkular ya ki kem shem la yo na kita ki nong sensiar ke jongki ka pelong ki habaki wat banyo e ka jingsan ki wat banyo e ka jingsuk re kem yo nama kata ka pelong ki bagi ni le Pyrshah ya kita ki bor halor jongki ya ki bor sensiar ke badan halor jongki bangi sakhi ya kini ki jingki keleng ka perthai hagari hagari Amerika ka bangi ki non ki jeki hado menta hagari Belarus hari South Africa ha Lebanon ha France ha Egypt ha Bolivia haki Hong Kong bat egui pat kiri ye namla banjer keteng bagadan ke kan at kadon ke ki jongki nong song snong bani le Pyrshah e kira ki nong sensiar ke sensiar lor jongki namare ka e baki ki kular haki kem shem la yo but kini ki Jingialeh Pyrshah ki jur hado rata wat ki kta ro ha ka bedai bat ka jingen jongi kum ki Kristan bat kum ki nong buat ki jong uji sukres de ki jingi kelang saudang ni saki bat ki pau bat larangi keli kini ki jing keli nang no kini ki jingi ki wan nang no kini ki jing kan at ki wan ka siti ki jong ujakap ha ka nong ka basau ka khot ka ban kong hado ka ban reu ujakap ukli kini ki jo ki jing keli wang nang no ki wan ki jing le thma bat nang no ki jing nia hapdeng jong phi om nang tahi na kita ki jing kwa brai jong phi ke bele thma ha kre ki khot ki jong phi kwa e bat phim yo phi pen yap no bat phi sngo pi hoin te phim la ban yo phi nia ba phi le thma re phim yo namar ba phim pan phi pan te phim yo pdeng na ba phi pan bom dei khanang ba phi yo pelut ken ya kita ki jing kwa brai jong phi ki ba klem hatu phim YouTube ba kata jingalok ba ka perthai ka long ka jingsuan yo blai namar kata unuru ubaman banlong ulok ka perthai un pelong ya de ba suan yo blai ni phimut ba ka jingtho ka long len ai kata ka Mynsiem ba ka ba pensyang hangi ka kwa e kat ban sngopi hun rai u ai ka jingai ai ba khambon na ba kumta la ong ublai Jingialeh Pyrshah kira ke ba sung khrau rai kita ke ba surit u ai ka jing eiei de nang no ki wan ki jing le thma nang no ki wan ki jing kan at nang no ki wan ki jing khi nang no ki wan ki jing ya rumar ka dei ka dau tra he ka dei na ka jinglong hi ka jong brio na ka jinglong hi ka jong brio ko ran hapo jong u ka ba khi ka be le thma bat kham tamru ka ba kwa bane le Pyrshah ya blai de na do men chwa ba blai u thaw ye ka ne ka perthai kladon ka thma haki bakin jabeneng adon ka thma haki jaka beneng ba utau syaitan u bas dang ban pen kius kong ngelade u kwa ban long ham halor ban yo blai u bara thau yo bat
ukwa ban kham hajrong ban ublai ubala thau u bat kani kani ka dau tunrai ha ka balami ka ji Pyrshah ka ji le Pyrshah ka ban kong kamja hau briu re ka ja ha ki jaka beneng shwa ba ublai wat ba un thau yo briu ru bat u isia ka nong ka khat sau ka khot ka khat ar haduk khat khandai u ye thu ye kani ka thma ka bala ja ba u Satan kumu nong ele Pyrshah yo blai ulas dang ban pen khnyo ulas dang ban kwa ka jeka ka jong blai rapi puli kan nong bakhat sau ka khot ka bakhat ar ter jong ka kitab jong isia ha ka khot ka bakhat sau Mynsiem wang ngan kieu shalendat kilo ngan long kum uta ba hajrong tam mano bong kita gentian udah Satan bong kita gentian wang ngan kieu shalendat kilo ngan long uta ba hajrong tam penban ublai wang penban on sapen hiar me shadujok shaduk ka trai jong ka liulong shaduk ka trai jong ka liulong kata kemut ka tenrahi jong ka Jingialeh Pyrshah ka sedang no Satan kami no Satan ba ude uniu Satan unong elek Pyrshah banung kong ya ublai but kita ginong buat ke jong Satan kisami kan kita ki Mynsiem jong ki Jingialeh Pyrshah nama kita ki nong buat jong Satan ki ba pelong ban Pyrshah yo briu ru ya ka ban le ya ka mon ka jong u henrei ublai ubah hakli tam ubal ong bom dan uwe ublai no lo jong u ula shop no u sha ka dujok ka liulong ba khlem trai dei hang ni kan ba ya ka dujok om sim la thau na kam ta ki briu henrei na kam ta Satan bar ki angel ka jong u Satan bagi nong buat ke jongu kumala keren dau Jisu ha gospel jong Matius kal nong ka barusan ka khot ka ba sa huai namaru Satan wala le pop ning kong ya ka dujok la thau na kam ta jong u bat ki nong buat ke jongu tingi hang ne ba andala poi ha ka kpereden anda blai la thau yu briu ha ka kpereden utei Satan lawan ha ga dur jong ubesen lawan ha ga dur ke jong ubesen ban pensyai bat ban pengop ya ubriu hak daga jing pensyai daga bau la yo ban besuk ya ka khli ka jongu bat hang ni kan ka Mynsiem jong Jingialeh Pyrshah ka sedang ban rung hau briu wat hado kini kisngi ke bamenta tekan mau Satan ong ka tin ju blai deus iem jong kini ka perthai hari kan mau deus iem ba tang sipor ude mo u ba kensyat u ba pensyai u ba ketik u ba penlungwer bat u bam jong thaj ban pensyai ya gibriu bani le Pyrshah bet ya ka nu bedai badu blai bani le Pyrshah bet ya ka nu ko babha ya ka nu badai bat onom sang thai ru ban penthut ban khanglat ban penwet ban pelong ding pengkiang ham ta bedai bat ke bedai badu blai nama kata ki jing penwet ki ding pengkiang ki ba khanglat ha ka bedai bat ublai Satan unele kat bala bet ban bu hakamat ha pedeng jong gibriu ru te nama kata kadau tongin sutho hangne ba ki eiei baro ki bangi i saudong jongi wat hudu kini kisi bom taru kidon kita ki Mynsiem jong ka Jingialeh Pyrshah kidon kita ki Mynsiem jong Jingialeh Pyrshah ha bangi phai sha ki jinglong jong kini kisi bom ta bai dei ba ka jing shakri jongi kum ki Kristan ka jing bani blai ka jongi kum ki Kristan hoj kembang ila keren syakmat ba ka jing bani blai ka long ha ka nu ka jaka kalong huru nu ko por blai pet ga donwat ga jongi handai balai pat dai bangim la ban pli gi yang mani ga jongi balai pat bangi hab ban do bani kendo ya gibriu balai ngi hab ngim la ban slok bat ki balai ngi hab long ki be jengai bangi behai bal pen jengai no iwe pat mau Satan utip dikena bet ba habangi le kumta habangi kendo habangi yo ka jing slok ka preng jong bangai kan don kata ka jing Shethem yo blai ba don ka jing Shethem ngin yo bor bangi nang khlan ha kata ka jing Shakri yo trai te larang la raula ban penduk noi ka bakum kata ka jing Shethem preng jong bangai kada ka jing job ka jogu kada ka jing job ka jogu te nama kata halendat jong kini ki eiei baro ki ba khanglat ngi bangin mani lai lu yo blai bangin phai shu blai kadan ka thma ka ba ka Mynsiem kadan ka thma ka jong Satan kadan kata ki Mynsiem jong Jingialeh Pyrshah yo blai mau Satan kwa ba ki breu ken phai shu blai Satan kwa ya ki breu ba ken phai shu blai dalai lai ru en mau dei nong bisni nong pihon nong bunoi ya kita ki bangai ki jong Jisu Kristus komta nyala manong ba ka beja saudong jongi new virus mangi keren hado menta ula belong atiar trekam jong Satan bani le thma Pyrshah ya ublai wa em ya ublai wa em ublai bang Shakri la pelong ye ki babon
đấy đã cái này cái jing ja hai cái này cái si menta đã cái này khnyang jing pang cái này si menta bagian long kin tieng kin khnyo kin Khuslai kin red Mynsiem kin do jing kermen kin sha nyom ben kin duk kin kerdo baro kini gede ki Mynsiem jong ke Jingialeh Pyrshah baro kini ki Mynsiem jong ke jing tim baro kini ki Mynsiem jong ke jing pin khiwen ya ki brio ha ka kerteng jong ke jing ko jing khia đây là cái tên cho cái jing coi jing kia nghĩa là xã phân klep nọ bỏ ublei cho nhiều đều nong phân kia ublei cho nhiều đều nong yada ublei cho nhiều lòng cái jakari ublei cho nhiều lòng cái quất cái baskem đại cái bagi habban bot yang tagi kendon jong ki bahalor jong ki bahkle kapelong ini bagian shania om shu hoblei heriban shania hai tagi nong sunsyar jong gani ka perthai te naduk bo brio uhap hakapop wangi ke kitab Genesis ki Mynsiem ke Jingialeh Pyrshah yo blai ki don bat ki ai don ba ki ai penki na kapor syakapor tetungin dia pet ya ki kadukan ni ki benta dai ha ka Bible kadukan ni ki brio ki ba larung da ki Mynsiem jo Jingialeh Pyrshah yo blai na do kapor ka basdang ni ba u syaitan lawan hakadur ke jong besen ban pensoi yo adam bat ke em bat ke langop akara ke jing pensoi bat kelas dang Jingialeh Pyrshah yo blai nata ukan larong ke Mynsiem beman hukan wala penyap no elau jong para nata ke larong ke Mynsiem beman hau aran dai we ni kinong elam jong ki khon Israel report rengkat bat u Moses hakaba mauru ulai menjur bagi khon Israel badia thau dor blai thau na tau Mynsiem jong ki Jingialeh Pyrshah ula rong haus em sol Jingialeh Pyrshah yo blai banam kong yo blai haus hau Absalom bolong khon jong em David Jingialeh Pyrshah elau jong pa Solomon hau Manase em jong ki Israel we ni ki em barunar ba pensusi bat bale ki ba ijli khmat jong trai haus em Ahab balajan baro ni ki em Israel kidai ki ba la syaelam da ki Mynsiem jong ke Jingialeh Pyrshah yo blai nado kitu ki por but sakawai pat ke bangila ban i ke dai lingba kan ke jaj bedreu Israel ru ni i ki don kita ki Mynsiem jong ke Jingialeh Pyrshah na kapor syakapor ka pelong ba kan ke jaj bedreu Israel la keren de ki noi tholpa la yai pen kan mau de ki noi tholpa na kapor syakapor ha bangi pet ye ke jing keren jong blai ye ki khon Israel nado ka kitab jong Isia hado ki prophet ki basadian ru i ka dai bet ke jing pen kan mau ka dai bet ke jing pen kan det kedai baik kata ka jing maham nak ta jong ki ba ki la sai la ki la yai lai no blai ka la lendet no blai bat kum ta ter ka pen pau ba ka ni ke jat beriu ka de ka we ni ke jat beriu ya ka ba blai lak kerkhu haru kata bat habreng jong kita ki jing kerhu ru ki la Jingialeh Pyrshah yo blai ki la phai lendet no blai ka ba ha ka jing tunjuk ka jong blai ki hab ban mat ke jing sitam ki hab ban mat ke jing pen sanja ki hab ban mat ke jing pen sapriang ka leng ka perthai Rai ngem lak ban klet pat ngem lak pat ban len ba ka jing tre kam ko jong blai bat kani ka jaj beriu Israel kam pat kot wat hado kini kisi ka ba menta maka dai ki jaj beriu ka ba blai ula jet ka jaj beriu ka ba blai ula ka jaj beriu ka ba blai ula bo kerpang ba ka dai ka jaj beriu ru ya ka ba blai ha ka we ka si on sa penlong biang ya kata ka program kata ka jing tre kam bat kani ka jaj beriu kani ka ya ka bangi em kani ka ya jong ka balang kani ka ya jong ka jing pedem na kam ta jong ki bangai baro hau Jesus Christ hari kata ka ya jong ka jing pedem na kam ta ka Israel kampat sem la long but ha ka ji thu pa long ba on dalas dang kita ki news nem jong ka jing jinjar ba kini ka de ka por jong ka jing pedem ya ka Israel but hado menta ka Israel kadang don ha ka do nuot ka jong blai Israel kadang don ha ka do nur ko jong blai ka de ka benta pedang jo ka do nur ko jong blai ha ka kitab jong Sekaria ko nong ka ba ar ka thot ka ba pra ha ka kitab Sam ko nong ba lai fu ar ka thot ka ba shipau bat sa ki wei pat ki thot ka kren ba ka ne ka jat be Israel ka dei ka breu khmat jong blai ka de ka pelo khmat jong blai ani ha ka tien English yong it is the apple of my eye umlai wong it is the apple of my eye
lấy cái brio khmat trong lấy nó có brio khmat trong lấy cái một ha cái kitab Zakaria nong cái ar cái khot prawang là đã pikta cái này cái brio trong long cái pikta cái brio khmat cái trong lấy ni số thuốc là cái kita cái brio khmat trong nó nằm lạ ban sha điều lấy hết bên tao đang đón cái đó nuốt nằm ra cái judge bên rio bạn ha cái snem trong cái jing jar ba cái snem trong cái jing pen em cái trong lấy ya cái judge bên rio cái bầu lấy là siêu spa cái brio bầu lấy là khot để ha bakut trong cái ya hak bakut ya jong ka Bible ngelap nong hak bakut jong ka spas nem ka baningkong dei kini ke jingialeh Pyrshah kiai beteng kini ke jingialeh Pyrshah yo blai kiai beteng la mi kinok sanchar hak ra por nadu kinok sanchar Romans hadu kinok sanchar ke ba khamsadian jagwi pat ke himaru kini kinok sanchar ke ba shirkhai bat ke beleh Pyrshah ya ka mon ke jong blai ke beleh Pyrshah yo blai jong ka Bible u blai jong ki Kristan hak history la sakhiru ya shibon kinok sanchar ba kiri ke pertai ki bam sitnyau ya ublai jongi ublai jong ka Bible bar hadu mentang wat hadu kiri ke jongi ru ngidon ya unong sanchar ubango ba ubadam belai ya ki belai thau ki bathala ki belai ki bashutau bat kalong ki jing ijli hakmat ke jong trai kani kadai ke mat pedeng kani ke badan kam nam ta jongi kum ki bangai kum ki Kristan ki ba em hagari ke jongi ya ka bangidon kam bandwai kan mau ngidon kam ngidon yung nong sanchar ubadam bad mani belai thau badan la dai ha ka por jong ki Mynsiem ki khon Israel ha ka por belai unjin la pen sitom hadai kadai ke jing dwai ke jonga jong pi kadai ke jing tenjo e ke jim jonga ba jong pi i kan mau ngi sha sanchar ha ki nong mani belai thau ngak wai pi ba pen Mynsiem mi kini khot dan sipun pa khot ha ngam la ban ai lon ni ko por hadai le se pila ban shui ha ki screen ngan jer kat duk unless kat duk ni khot ik ba pila ban puli ba kwa ban ra ya ki summary na kini khot khanang ba ngela ban su tho sepang ke ai ke bo blai Ukraine ha ka hau sim sol sepang ke jingialeh Pyrshah ai blai ki don ha kini khot ru kum jo ha ka art chronicle nong ba lai pulai kan khot ke ban rio art chronicle lai pulai kan khot ban rio kitab ba ar Mynsiem khat nyau Deuteronomy khat pra khandai hadu khat sao Leviticus art phol nong kan khot ban rio khat khandai le nong kan khot ka blai phuai Nehemiah nong ba khandai kan khot ka ba khat nyau Asia kan nong ba lai pho kan khot ka ba ningkong chronicle kan nong ka ba shipho kan khot ka ba khat lai bat khat sao ningkong Mynsiem khat pra iwei hadu sao pen rio kita khot haneng ka bangala ong kiri khot ki ba larangi pule ki keren sepang ke jingialeh Pyrshah ha kan ukur kom kita ke jinglong jingialeh Pyrshah ha bede ke jingialeh Pyrshah yau belai kita ki Mynsiem jingialeh Pyrshah ki badan ha kiri khot hani ha kiri khot ra pipule phenlap bagi don ki jingong ba ki jingleh jadu mentor ki jingmani khsuj ki jingwat belai thala ki jingdwai ki riuyap ki jingleh bertong ki jingmani Mynsiem hani ki spirit worship ki jingialeh Pyrshah yau trai dan shibun Mynsiem dan shibun ki noi tholpa dan shibun ki noi lam ki basha sanchar ha ki Mynsiem jong ki jingialeh Pyrshah na ki khot dan southly ki jinglong ki pen paus phang ki jinglong jong ki jingialeh Pyrshah yau blai ba di ki ne ngala sat na we ka jingtho wang dan southly ki jinglong ki ba ki dak jo ki jingialeh Pyrshah ka ba pila Mynsiem la pipule kitab Deuteronomy kan nong blai poi do ko khot ka ba khat sao ter southly ki ba mi na ki jinglong jong ki jingialeh Pyrshah yau blai ka ban kong haba ki brio ki mani blai thau dei ki jingialeh Pyrshah yau blai ki jing mani blai thau ha ki babon rukom ki don ha ki ni si bamta lara ki no ki ba plejimut ha ki jing mani blai thau Inu ki badan bentah ke jing bani blai thau kan mau kala dan bentah lepa ha ke jingialeh Pyrshah yau blai kabar ki jing lam ler bat ki jing syukur ke mau syaitan uri kupa jong jing lam ler ukpa jong jing syukur ada ki no ki badan bentah ha ke jing lam ler ba ke jing syukur ki dei ki jingialeh Pyrshah yau blai ki dei ki nong jingialeh Pyrshah yau blai ngi em ki si bakin mau ya ka jing shisha la ba Mynsiem kibon ki jing syukur kibon ki jing lam ler kibon ki khana syukur kibon ki khana lam ler kibon ki bomdai sudah
ada ke jing shisha la ban batai la ke jing shisha la ban wat ke jing shisha la ban pedang hai ke di si ke bamta magini ki dei bentalang bat ki Jingialeh Pyrshah ki dei bentalang bat ki Mynsiem Jong ki Jingialeh Pyrshah na ta ka balai ke jing nyo ben ane ke jing kran ben kham tam hoi bei dei bat ke jing bani ke jing yu blai ba em ke jing nyo ben ke jing kran ben ha ka bei dei bat ya ki an bat ki hukum ke jong blai ki brio ke di ki si benta ki kwa ban pen kelai ki an jong ka bible ki an jong ka ti ke jong blai tangam ta ban pen biang ya la ke jong ke jing kwa brai tang ban pen biang ya la ke jong ke jing kwa thala jong ke jing em tang ban pen biang ya la ke jing so tho ke jong ki ki Pyrshah ki kwa ban pen kelai ki an ki hukum ki badan na ke ti ke jong blai bat ka dei ke mo ong ka ti ke jong blai ba ha ki di ki si ki brio ken ong ya ka ba ken ong ke basniu ya ka basniu ken ong ba nama ki kwa ban pen kela ya ki an ki jong blai ke ni ke jing nyo ben Pyrshah ya blai ba ke dei Jingialeh Pyrshah ya blai bat ka pasau ka dei ka jing bom ko ngo ane ka jing sai la ka jing bom ko ngo ane ka dei ka jing sai la ba ka dei ka jing bom ko ngo ka jing sai la kadon ni ki kun Israel na do benshwa bat kadon hu kini si benta ke bangila Mynsiem wat adu hayeng hasem jongiru hagiyeng ki sem jongiru dan kata ka jing bom ya pendam kadon kata ka jing bom ko ngo kadon ka jing sai la kadon ka Jingialeh Pyrshah mo jong ki khu ni ki pa ke Jingialeh Pyrshah jong ki nong snong ni nong sunchar Jingialeh Pyrshah ha ki babuan bha ki rukom kane ru kadai Jingialeh ki mi na ki Mynsiem jong ki Jingialeh Pyrshah kita baro hi ki kan rai bha ha ki ni ki si ke bamta ha swa bangin pai sya ka jing pen kut ha ko wan ra ne kemong ong na do bas dang bangi em ha ki ni ki si ki ya bat ki por bagi don ki jing ki don ki Jingialeh Pyrshah ki don ki jing ki wen ki don ki jing klumar bat ngi em ru ha ki ni ki si ha ka bangi i baga jing trai kam ke jong setan na selendat ru ka ya rekat wat hukum ke ni ka por baga don ke ni ka khlam baga don ke ni ka jing pang ka basa priang ka leng ka perthai ki Mynsiem ke Jingialeh Pyrshah yau kres kala don lepa na do menshwa bat hado ke ni ki si mentaru ki khi bat ki ai pen khi namar kan sapai ka bakut no bat phila Mynsiem ha ka ar thesalni ha ka sti ka bar sik thesalni ka nong ka ar ka khot ka bas ningkong hado ka khot ka basau hani lai thu lupa bakan poi ka por andau ta Jingialeh Pyrshah yo kres on sapau on sapen pau no yo ong ka ting ka jong blai la khot yo ni Jingialeh Pyrshah jong kres kum ubreu jong ka pop the man of lawlessness ke Jingialeh Pyrshah ha ka rukom jong ka jing pen khen ki an ha ka le ka perthai ki ja ka bang ong mane ba lawan le ta ubreu jong ka pop ong ka ting jong blai ha ka sithi ke jong upol se arsasni tu ni pulian da khot ban kong ro basawang tingi kerpa da phi ko para banget chapang kata ka jingwan utrai Jisu Kris ba utrai jongi bar kata ka jingyalang jongi hau khnang ba an ampen khi sian phi na ka jingmut lemne pen Khuslai phi la ne da ka Mynsiem da ne da ka ktien ne da ka sithi komba nangi ken komta kata ka sngi ka jong Kris kalawan wat ai bau nuru un syukur de pi da ka kumno ru na ba kata kan amwan lemla Joshua kata ka jing phaiden ba ni pen pau no yau tau breu jong ka pop ukhon jong ka jingjot uta Jingialeh Pyrshah ba wa pen sorong yala de Pyrshah ya baro bala khot blai yala ne bala jumane kata do ba un syong ka temple lu blai uda le blai yala de andala pen pau tau breu jong ka pop ubreu ubaka an kamla bante lakam utau Jingialeh Pyrshah jong ukres uta ya balarung dau setan la besuk dau Mynsiem jong ke Jingialeh Pyrshah na do menshwa andalawan uta kanan ke Jingialeh Pyrshah ka bakrau ha ya ki atiar ya ki jing trekam ke jong blai di gibriau ha ki si nabar ki kwa lai luot ki kwa jing suk đấy ki ong ngim dan kam ya ka an đấy ki ong ngim dan kam ya ka an hangi hakai kitab ki ong ginong bishar kal nong ka ba khat nyo kan khot ka ba atho san kan khot ka ban rieu kan khot ka ba san đấy ado sausian lakran hak kitab nong bishar pang kini ki kitin wang hakal nong ka ba khat nyo khot ban rieu wang hakita kisngi am judans em ha Israel uwei baro la jule kat ba ibedhi đấy hakita kisngi am judans em ha kari Israel uwei baro la le kat ka ba ubed ane usmo bhahi kani ka kran
baladam don kino sensyar lam don ki babat an ki berikan le halaga jong kaman syaitan kwa ba ban long kumta kwa ba ban long kata mal long bau de brio ubam don ya ka an brio ubam don ke jingte lakam brio pokok ban le kat kum ka jong kaman bat khambun hi le ka kaman kaman le persya ya kaman ka jong ublai ya kaman ka jong ublai de labatai do observe pol hakasti ka jong usha utibuthi ka ba ar ka nong ka balai ke jinglong jong gibreu hagi singi ki bakhado ara pi pule hangto dong ni pule na gane ka arrimati nong balai ka khot ban kong hado khandai wang dai to tip ya gane ba hagi singi ki bakhado kinwan ki por ki besidom nama ki breu kin long ki ba e tang yala de ki ba e sbai ba keren serong ki ba le khrau ki ba keren sneu ki bom kongo ela ki kime ki pa ki bom songo ki bom khoj ki ba khlam e ja ki kenja ki ba khlam ma ki ba keren siar ki bom sitnyo ki ba runar ki bom e ki ba bha ki nong dialog ki ba hangamai ki ba le meng ki ba e ki jing subha kham tam ban ki ba e jo blai ki ba don ka dur ka jing ru blai dai ki ba len ya ka bor jong ka na ki ni ru tu phai no namar ka jong kini long kita ke bapar sian si gieng bagi alam rau ki kintai bebet bala penket khia da ka pop bala alam no iki si ki bon jai ki jing kwasat ke bajuyo hikai hala ka singi ba kim jula ban poi si ki jing tip ke jisha bar ko bau janes bau jambres klayeng yele persya yo moses komta kini ki yang yele persya ke jing shisha ki breu ke jing pen pot ki jing mut ki la kan tai chapang ke jingen ndai ken om ya jangai shu namar ka jing be jong ki kan pau ki breu borok komta ka jong kita ru kala long tin joblai kalai tho ya ke jinglong jong gibreu hagi si ki bakhado na ki bakhado kan mau mdai tang bang em hagi singi ki bakhado hagi ni si bam ta ring em hagi si ki bakhado na ki bakhado ka bah tmire te ka thong ko jong saitan hi ka long bai ban pen wet ban pen thot ban pen pulam ya ke jing thmu le ni ka plan ko jong blai ban pen em ya gibreu na ka pop ada ka no ko bol ada ka no ko jing sunchar ada ka no ki klien ta sunchar patai ki ri Jingialeh niam Jingialeh imlang salang haka snong ka thau ki no ki ba penthut ya ka plan ka jong blai kan mau ki de ki ba sha elam hagi Mynsiem jong ka Jingialeh Pyrshah yo blai namar kata usaitan nado ka basdang hado ka bakut ompat song thaj baru ya khun bet kumno ban long blai ya la de kumno ban kni ya ka jaka ka jong blai kumno ban shim ya ka jaka ka jong blai bat bat sanchar hi dalade te ni hakini kisi wam tang ma ong nado mene bahalandat jong ki ai baro ki ba khanglat ngi bangin mani ublai bangin sakri ublai bangin wat ublai ka don ka jing trekam ka jong boman ka don ka jing trekam ka jong usaitan ka don ka jing kwa sanchar ka jong usaitan ya kani ka perthai hi baro ka wei ni em ka por ka ba e dai udio virus ula bandai basisha ula bandai basisha upadon sisha tang ba baro ki jikta ke bami nau ne la ban long ke jingpang la ne la ban long ke jingyap ki la ban long ki bom sisha ki la ban long ki ba ki ba syukur ki bam bet ki bam dai thik te ka boi ik jong saitan ni ki dai berabor ke jingpen thame hai ki babun ki rukom ke jingpen thame ke jing syukur hai ke babun rukom ka kamram jonga ba jong phi kem ke bangen ka kamram ke jongi ka long ya ka bangin yang scam ngin dubai jur nang ta ka ri ka jongi ngin yai ne ngin yai sakri utrai ngin long brabor ki ba ap ngin pet igidak kishin ngin long ki ba kindet ben riu ngin pet bet la de ya la ka jong ka jing em ba utrai ngin kala ngin ya tho lem sipang ka ni ka jing penem bagani ka jing penem ba blai ai ngi la ai ngi ba Jesus Christ kala kham hajan ban ya ka ba men shwa kamam ko jong phi ka long ya ka ba ngin husiar hagi di si yo ngi sha alam no hagi ni ki Mynsiem jong ki Jingialeh Pyrshah yo blai bat kalong ko ba ma lara Jingialeh Pyrshah yo blai kalong ko ba ma lara Jingialeh Pyrshah yo blai tingi hap long ki ba husiar ka ai ka bangile ka ai ka bangi perkhat ka ai ka bangi kren yo ngi long ki Jingialeh Pyrshah yo blai angai scam ba hukum kini ke por tongin phai shublai ngin IT shublai bat ngin sutho ba bahalandat jong ki baro udan ublai jongi uba krau bat ublai jongi uba kwa ingi ya ka bangin dan mentalang ha ka jing kwa ka jong blai ban ra i Mynsiem syakhi bang jong blai nama ka tangim dai ban man thaj i dai ban ye Christian su ka kam ka jong blai ba kam jong blai kan yan bat la tangi le ka kam ka jong blai arangi trade dep no e ka jipenim ka jongi usaitan wala dau bisniro
onamla bangi ngiyang haka bor ke jong blai blai kurku blai ai bor le bagani ka tien ke jongu batogin ya yang scam đấy togin pet yap no nau setan ini le Pyrshah setan ta ka bor ke jong blai bata ka tien ke jong blai te blai ai bor ke jim jogi đấy blai on ai ngi ban pendap ngi do Mynsiem jongu khanang bangi la ban job ek ki Mynsiem bomban ki Mynsiem jong setan ki ba khang la dingi bangin jan sublai bangin pha sublai bangin dwai ro blai prilat nam ta jogi bangin yo ek jik sekri ke basir ham ha ki ni ki si bagi por ke ban sawan nam ta ka buram bu jong blai ne pha sublai ka jing dwai ni ai ngo pa de me blai ni ka por se sien pat nam bangin don yo Mynsiem jome bau tau badan po jongi ulang kham khrau ban ya ki ek ki ba shabar jongi bau tau badan po jongi du Mynsiem jong me ko trai ba ai bore ke jim jongi bangla ban ya shaprang bangla ban bat scam ya ke jing penem ka bam la ai hau khon ni Jesus Christ ablai mel ai ngi au meu Mynsiem jong ga jing khau pot Mynsiem jong ga jing tieng re Mynsiem jong ga bor ke trai ba ablai shisha me ong ka thma kam dei ga jongi re ka thma ga dei ga jome ngi yang banele ablai ha ke de jaka beneng ha ke de Jingialeh thma ke ba ke Mynsiem ko ba support la kran ha ke thi chike proses bangin kieng no ge jing kieng atiar ga jongi pada ablai bangin yang ile Pyrshah kita ke buat tap ke jong setan ko trai ha ke ni gi si ke bamta hidwai ablai mta ke banget jome hidwai mta ke syakri ke jome hidwai ablai na ke balang jome hidwai mta baro ablai pe sangap pasha skor ke ting ke jome ablai ke ni ke por ke bangin pemnet ke ni ke por ke bangin kala ke ni ke por ke bangin phai shame ko trai kat barang don ke por na bangi em ha gi ya ke bakut jong gi bakut ko trai ha ke ni gi si ke bamta ke buram ba ke jiro long shame ke jingker khu nam tai ji banget baro ke sangap pasha skor ke ni ke ji kai ha ke teng jong jisu ngidwai bangi pan ke ni baro amen ai utrai kan pen her jing ting jing men ruba o ai kan nyat man par bela tambah kat dengan yo kumga ba u blai u e janga ka ai ngat Khuslai tang la ya batu ya dengan shifting la ya batu